kuble pi baro kumta shua bangin ya ishkmat kene ke video menta ngakarpat juri pi baro ba singa bha page kene ke video hodo benekut namar ha kene ke video menta pin yo ke jingtip ki babnia bat ka ajing mentoy shibun ya pi singa bha na skip kene video bat like ya kene ke video namar ka like ke jong pi ka ai man sim shibun yingi siang ini keren yakimat ki bakongsan jong kene video menta kasni nang shin UCM jong ka Tamil Nadu Uthalapati Vijay ulakhang sisen doni ki jingbam babun rong kum ki paper ki chips bat ki shana ting ting shedukan yo I kum kine ki jingbam ki ba lakhle da ki rong saw bat ki rong jerngam bat ki rong ki ba pher hanrem don ki batib ba ha kine ki shana ba lakhle da kine ki rong ki babun jai bat kine ki rong ki wan na e hakajing sha kene ki rong ki balakhle da ki chemical ki ba snew ki bakta ya ka met ke jong phi ki ba penlong ya ki jingpang ki ba snew ki ba sherkhe tam ki jingpam ki bamla ban sumar kum ka jingpang cancer bat ki jingpang ki ba pher lada pis ngau tonat ban bam ya ki ngi jingbam man ka por sa snga bha I no ban bam ya ki ngi jingbam do menta sni namar lada pi bam man ka por ya ki ngi jingbam kala man kata kum kidney jong phi bat ki liver jong phi kila ban wanra ya ki infection hai ne ki organs jong ka body jong phi kham tam ya ki khna ki badang red ki baju ngau tonat bhaban bam ya ki ngi jingbam ki shana ki chips bat ki papar ki ba bun rong kumtal pis ngau ba kane kade ka jing sha ba ka jing rai jong UCM ka Tamil Nadu ba kade ka ba shisha da ngau ba na I no ya kane ka video claim da share sha ki parlok jong phi sha ki group ki ba pher khnang ki parlok bat ki paramaljan jong ni kin yo ya kane ka video kin husiar kin eno ban bam ya kine ki jing pam ki ba bun rong